hakni ka por nga ai ngo yu blay bo blay u ai ngi yigni ka lat ngangit scam bo tra on the kirku lang ngi we pi we hakni ka sngi kat bigina shashkor shapang ka ni ka jing hikai bat ka khubor ka dei shapang ka jing duai bat kani ka khubor ka bo blay bu ha ga donot ka jonga ye ka banya sam shapi we pi we ban ngangit scam bakat ba fidang shashkor gani ga jing hikai pin sngo thu khamba shapang ga jing duai bat kan long ru ga jing pin kan mau bakat no ka long ga ba don kam yangi ban duai ka jing duai kadi ga jing ai ga ba kirpang ga ba bleu ai hangi ki breu u ble habu thau yu breu u ye bintalang ye ga ta ga bor sin shar badu breu haka baula ayo breu kalat ban senshar but kawai naga ikhtiar ban senshar ya ka perthai bakin jaman sim kadai leng baga jing duai larangi sngot hu hadu katnu kalong gebran kam ka jing duai nginom man thaj ban duai bat nginom e no ya ka jing duai bat ka jing duai kalong ka atiar kabau bleu ai kirpang hangi ki breu banyale persha ya ki bor jong ka jingdom ki bor ki bakin jaman sim ka bible ka ong ha ka shithi shakinong ephesus kalanong ka ban rio kadkhot ka bakhat ar ka bible ka ong ha banyale persha ai ki but ki jong syaitan ngin ken mau ya ki go we na baga jingale jongi kamlong ya ga snam bat ka do Henry yaki hima, yaki bor, yaki nong senshar perthai, jong kane ka jingdom. Yaki jingbaman bakin jaman sim haki jaka beneng. Ka Bible ka ong bau blay ula ai hangi, ya kata ka ikhtiar ban yale persha om ya gadok badi ka snam. Namar kata ka di ka jingale ka basisha ka bangidon kam ban yale. Ya ke kabangim la banyu I dari ke khmado nambar ngakwa ba fentep kanu ke baja ha ke bakinja do ni ha ke ba pau ke dei ke jingmi jong ke ba ngimla banyu I dari ke khmado lesing ala ban ai pi ke nuksa ha ba pi I ye ke jingale markenti ha pedeng ki para breo tip ye ke we ba shalandat jong kani ka jingale kidon ki bor jingdom ki bayale banyala makla ya kini ki breu ha ka ba kenyale iwe kenyale thma kenya penyap patkum ta terter haba fi I ki breu ki badi ki buan ki shate ha ki jingkerni ki sneu kin mau ya kini ki we ba shalandat jong ki don ki bor jingdom ki bate ba khom ye ki ba ring merau ya ke jingem ke jongki. Ya dena kata ke daung iran kamban sngot ho bagat ma ke jingi kamde ya ke dok bat ya ke snam henre ya ke bakin jaman sim bat ke ikhtiar ke bau bleu ai hangi nak ke benda ke thma ke dei ki atiar bakin jaman sim bat ke wena ke atiar bakin jaman sim ke bau bleu ula ai hanga badapi ke dei ke jing duai ke long ke badon kam Kidon ki ke bau blay onom le lemdangi duai. Kajing shingan jong geri bat ke jaj ben rio kam dei na gadam babun kinong yalap. Kajing shingan jong geri bat ke jaj ben rio kadei na gadam badang don kinong duai. Baleng ong kumta na gadam kalong ba habangi duai Ngipun ki ya ga kti ga jong blay habangi duai ka bor ga jong blay ka tray ngipalai lut ya ga jing tray ga jong blay ha ga ki bor jong ga jingdom kimla ban yeng yele badai hangta habangi ya lapru rengkat bad ga jing duai ka wan ga jing pelai lut ga basisha ka wan ga jing kala ga basisha ki men sing ga kodor lemda don ga jing duai ka jing yalap ka long tang ga jing sawa kabam don bor ruem. Dena tagadau kajing shingan jongga balang kam dena gadau badan shibon kiriungan
ka jing singan jong ka balang ka de na ka daw ba don shibon kinong duai hisien ba ka jing duai ka la sange ha ka balang ka jing trei ka jong bleru ka sange hisien bam don shu kinong duai ka bamut kam don shu ka jing alam lani ka jing trei ka jong blei lengba kanugro ka kenhon ken ma hoswabo blei unteg revival uju say kinong duai ni i bahaga Bible na do ka testament ka berem hadu ka testament ka batmai ki real crown ka jong blei ki breu ki baduai ki real crown ki jong blei ki breu ki basngotho e ka bor jong ka jing duai wa Abraham ulong breu baduai ulong ukpa jong ka jinget baraga juga por ulong breu ubayasat lingba ki jing duai lingba ka jing duai ka jong Abraham la plat yulat par ka yeng ka jong na ka jing penrem ka bakrau ya ka Sodom bat Gomora Moses ulang breu jong ka jing duai lingba ka jing asat ka jong la plat ki kon Israel na ka jing yap ha ka jing bitar ka jong blai Daniel ulang breu jong ka jing duai David ulang breu jong ka jing duai baro ki riu krau ki jong blai ki day ki nong duai pinam la ban long ki riu krau ki jong blai lemda fi duai namar ka jing duai ki ta ka jing penrit ka jong ye khmat jong blai bar habangi penrit hau blai ling ba ka jing duai ka jinga e ka jong blai ka wan bandap ha ka jing em ka jong ye ban ling ba ka jinga e ka jong blai ngila ban le shibon ki e naga banta ka buram ka jong utrai tadin ta ka daw ni ka singi kwa ba fintip baka don ka bor ha ka jing duai ka long ka ba don kam hadu kata ka long yeng long sem ka basngan kam dei ka long yeng long sem ka ba don shibun ka spa ka long yeng long sem ka basngan kadai haba ka long keme ka long ka keme ka ba duai haba pa ulong ba duai ka don ka jing sngan ha ka long yeng long sem Hai ngo yu blai bang don i mei jonga i belong ka nong duai ban ga sngot hu i ga bor jong ka jing duai ka ba i duai man la ga por lapen kelai ka yeng ka sem ka jingi namar ha ka jing duai bari jong i yu i ka buram ber ka sangti ka jong trai kinong duai ki de ki breu ki bam kwa buram namar ha ba ki duai om dan manom ro batep bon sien ngi pet bahas ki nong yalap ngipet bahasi kinong ruai ngipet bahasi kinong tem haga jing shakri blay renga kwa ba fintep o blay upet kambon shakinong yasaj berkinong duai kamdon ka jing sarong hakinong duai kamdon ka jing kwa buram hakinong duai ka donot lani ka rukom perkhat jong kinong duai kalong bet tang ban yu iye ka jing trei borba ublay tadeng ta kadang kwa ba fintep Bakani kalong ke khubor shakinong duai baro nga ai men siem ye pi ba phim dai ye ban man that ban duai namaru blai u shashkor ye ke jing duai ke jong pi baladingin pet na ka tien ke jong blai ken ma bo Elijah ulong ubreu jong ke jing duai para bangi pet sapang u Elijah ngi yu i ba ka tien ke jong blai ka ong u Elijah shishaw la le shibon ki kamba bar ki kampla herre ke basngautanat ka tien u blai ka ong bo Elijah ulang ubre ubakum mangabat mapihi lafin pule ke shiti u Jacob kalong basan kaktian ke jong blai ka ong hagad khat dongan pule na du gad khat ke bakat rio tu ya plano perlok hi lagi jing palat ba tu ya duai na ke benta perlok hi ba undup penkia yapi ke jing kerpat minot ubahok kala shibon ke Bible ka ong ke jing kerpat jong ubahok kala shibon hagar khot ke bakat nyogong u Elias ulong ubre ubay day jinglong kum mangi te ula dwai daga jing dwai bakanam hap slap te kam shimla hap slap haga daga kendo lais nam henriu benai te ula dwai pat baga beneng kan ayo slap te daga kendo gala penmi no yu so jongka ke Bible ka ong bau Elijah la new Elias
Udah ubreu uba kum mangapan mapi kamdan kanu ke ba kerpang lani ke ba kamper na ki weipat ki breu haga jingem gejong Elijah. Kaya ke ba penlong yune ubreu uba kerpang haga balat ho haga kitab bat haga bangi ye keren ngi puli man laga por kadai naga dau jong ga jing duai. Ke Bible ke ong ba u Elijah ula duai bat kat kum ke jing duai ke jungu habu ula duai ba uslap un sange ula sange shisha hadu lais nam shiteng bat habu duai pat sasisien ba uslap un hap kala ja kum ba duai kahtien ke jong blai ka ong ke jing duai jung bahok kala shibun kit mau mangapan mapi kam tam hakani ke testament ke bathmai lapun kup yang apa je pi ke hok ke jong Chris aga klip mat bingi pediang yo tra Jesus Chris ke donot bar habangi la kup yang ke hok ke jong Chris kin ma baga jing duai jongi kalong ke badon bor bale namar ngi kup ke hok ke jong Chris kam kabakam ba bani ke hok ke jong breu ke Bible kong ke jing duai jong bahok kala shibun. Baringi nyepet na gaktian ke jong bleng akwa ngi nyepai ke por na ke jing hikai ke jong Jesus Christ ngi nyepai sha ke jing hikai ke jong Jesus Christ hag bedai bat ke jing duai lafin pule Lukas ke lanong ke khat pra ke khat ke ningkong hadu ke khat ke ba nyo finu I hag ba Jesus Christ u ai ke jing hikai ke ba kerpang shapang ke jing duai bat ke jing bam man thachu ban duai. Jesus Christ hu ai ke ni ke parsi ke balong kerpang na ke benta ke ni ke jing hikai dongnya pulen ru ke khat ke beningkong deula kren ke parsi haki shapang bagadai ki ban yai duai bat ba on man thachu ula ong la don wei unong bishara ke ke snong ubam shepting yu blai lebne buram yu breu ladon ruha kata ke snong geriu kentai ke belawan bonsi na u ke ong tule hok yanga haloruta ubayele yanga tikam slam umman henry hadin ke taul ong halade langam shepting ruyu blai balangam buram yu breu henry penban na bakani geriu kentai kala pensko setia yanga ngan bishar hok yaka yo habaka wan klem de put kan pensko kelut yanga bersashkor kay ke bau Jesus Christ wang teu trial ong hasgo ke bau tau nong bishar bom hok wang ublaiti onam bishar hok ya kita ki bela jit jeng ki belen yar kerpat yu men sngi bat men mit bat usha slam na ke benta jongki u Jesus Christ wang ba une ubreu ubam dan ke jing shep tieng blai ubam dan ke jing buram ya ki breu pen bana bukan ke riu kan tei ke wan ya ke ban yai kerpat yai duai yai ut yai yasat na gebenta gahok uni unong bishar bom hok ula ay ga jubab syakadi ga breu baru Jesus Christ wang kat notam ublay ubangi syakri ulong ublay bahok ubakwa ban yarap yangi ubakwa iya ke ban le ki kamba bakwa ban penpau ke buram ke bakrau hagadi ke perthai na ke benda ke buram ke jong uhi tadeng tak daung ginan kamban skot ho u Jesus Christ ong la dapi kwa ban I ki bakrau u shabi na ke benta jong kata long ke jing duai u shabi na ke benta jong kata long ke jing duai den tak daung Jesus Christ men baudan hagri ke perthai ngi ai go yu blai bau Jesus Christ shimlawan tang ban yap halor ke ding phna ulawan ya ke ban man yat hagri ke slap perthai ban hikai ban long ru ke nuksa om tang ban syukran henry ban kat kum ke jing hikai ke bula hikai yangi bada shisha penpet ha ke jingya lenti ke u Jesus Christ ulang u breu hagri ke perthai bula shimi ke jing long breu hagri ke perthai ulang u breu jong ke jing duai baru pelut kambun ke por banduai dene ke da film skopla ki senran kim juan show jisu banong hikai yangi kumno ban yalap ki senran kim shimlawan hikai yangi koken rat kumno ban bekso lene kumno ban penkhia ke bapang ki senran ke lawan show jisu da ke baong go try hikai yangi kumno banduai
Ngangit skem kadena gadaw baki I bau Jesus Christ u kambon kapor u pelut haga jing duai. Deda gadaw kiru kidon ya gada jing angnut banle ya gaju banle ya gaju. Tingnya pet hagri kapor na gaktian ga jong blai shapang ka jing duai lengba ka jing hikai ga jong Jesus Christ. Bat lengba ka nuksa ga jong ka baningkong lafin puli Lukas kelong balai ga khat ka baningkong. Kaktian ke jong blai kong ha kapor bau Jesus Christ ula letcha ke jing pen baptis dau Yohanes shagawa Jordan ke ke baja kaktian ke jong blai kong bau Jesus Christ ula duai bar ke Bible kong ha kat ke ba arpuwe kala jati andala la pen baptis yu tau pailang baro bar habala pen baptis yu jisuru bat ba udang duai bala play ya ke beneng ke Bible ke angkat bau Jesus Christ udang duai la play ya ke beneng ke jing duai ke play jing kang yau blay ban wan ha ke jing em ke jong abat jong pi ladangi duai ke don ke jing kela ha beneng lani ha ke perthai ke bakin jaman sim on play ya ke beneng ha ke ba on kerku yang abat je pi da ke jing kerku ke ba mayan ke bau blay la da ban tingkai lupa. Ke Bible ke ong shwa bau min sim ko unwan ki khon ke jong blai ki sunran ki hispar pongot ki breu ha ke kamera ke bahaneng ki la ap ha ki jing duai baru min sim jong blai lawan hier te dedeng te daw idan kam man sngot ho ka bor jong ke jing duai ke long ke badon kam hadu kata fin iya ke ministry ke jong Jesus Christ aba usdang ye ke jing shakri usdang da ke jing duai but what about udai ban jid ki senran ki banya yat rengkat baru ha gajing syakri Jesus Christ uklem shujiet kat balap kat basyam lani shimna shanya dagri ga khmat do Jesus Christ ula duai teginya puli Lukas kal nonga ban riu kat khat ka khat ar ka Bible ko angkala jaru ha kita kisngi bula letno shulum ban duai ula saru baro shimet haga jing duai ha ublay ula dan ka whole night prayer ka jing duai ka baro shimet ka Bible kong ondala mi kasngi ti ula khot igi sernan jungu nakite ula jit khat arngut hadian bau Jesus Christ ula da ban duai baro shimet ha ulom Jesus Christ ula jit igi sernan ka peni bahaga jing syakri ka jong Jesus Christ shim la shanya haga jing start lejong lani hagani ga do abu shim ga jing long bre go bapura usngot ho udon kam ya ga jing lam ga jong men sim den ta ga daw la shong ha ga jing duai but hadien bu la duai ula la ban it ho kino gi bre gi badai ban syakri rengkat badu den ta ga daw ngim dei ya ga ban shania ha ga do ngim dei ban shania ha ga khmat ngim dei ban shania ha ga jing start larangi ong bagi shania ha blai ngi ha ban lecha ga jing duai namar ka ta ga dak jong ga jing shania ka ba shisha ha ga jing lam ga jong blai Jesus Christ duai perhatian jong ga jing duai ula la ban jiet ki khat arngot ki senran lar fidon ha ga jing syakri piran kamban duai ban sngot ho ya ga jing lam ka jong blai ha ga jing em ga jongi ting teng bon sien ka jing kwa jing gibreu kalong shaba palat henrei kamla ban trei kam larangi ya da ga jing start la jong te dene da ga daw idon kam ban bot ya ga nuksa ka jong Jesus Christ ula shong ha ga jing duai baro shimet hadin ga taw la jiet ya ki khat argot ki senran Banang talafin pet Lukas kul nang ba kendai ke khat ke ba arp kendai ha kan ye pat ke benta fin shem ha ke ba Jesus Christ rengkat bat ki katto kan ni ki senran ula let shalom ban duai bat ke Bible kong haba ki la let shalom ban duai ke e ke baja tungenya puli ha ga khat ke ba arpu pra Lukas kul nang ba kendai ke khat ke ba arpu pra kala jate kumba prasngi hadin kini ki kitien bula shimlam yu Petrus but yu Yohanes but yu Jacob bula kiu shalom banduai ke Bible kong ke khat ke ba arpu kendai te kat ba udang duai ke dur ke mat jungu kala but ke jan jungu kala le pernai ke Bible kong kala don ke jing pen kala dur mde na ke daw jungu lom Ndai dena ke daw jong ke jing duai. Kamdon ke jing kerpang hau ni ulum. Lesi
hadin jong kadi ka jingja lada manu bakio hau ni ulum bala penkeladur yau Jesus Christ kinom mat ya ka jing penkeladur namar kam dei nagadau jong ulum henry ka dei nagadau jong jing duai habau Jesus Christ u duai la penkeladur kanu na peng jongi ni kwa ya ka jing keladur ha ka jing bon sien ni kwa habang yo sko ga tien ga jong blai bon sien ni shashkor ga tien ga jong blai ni la sgot ho henry ngem la ban kela kam dei nagadau ba ngem yo sko ga tien ga jong blai ni la yo sko kam dei nagadau ba ngem sgot ho ni sgot ho kam dei nagadau ba ngem tip ngila shampang tang ko we ka long ngem la ken ma we ni go we la dangi kwa ba ngin la ban job ya ganu ka dei be tang daga bor ga jong blai namangi ki bring long ki batlot wan kum ba pilong pimtan kam ban long ki ba khlan ban shakri utrai la filong ki batlot wan show blai kum ba pilong na marka bor ka ba shisha kam dei na pi kam dei na nga re ka dei be now blai but kata ka bor ka wan haba ngishong ha ga jing duai lapen keladur na marka jing duai u Jesus Christ wong gi senran duai ba fenom hap sha ga jing pensoi ngi kendo ga jing pensoi man la ga por ngi ma ga perthai ka batingat ha ka ba tang shumi ngila yo ki marsen ke ngila yo ki ngila snow ki shibon ki ba persang ban pentingat ke jemo ju perkhat ke jengi ngenom la ban job ke jing pensoi isenran kila persang daga bor ke jongki wala ki don rengkat baru jisu ki thia rengkat baru jisu ki lej baru jisu shaga jaka jong ga jing duai ga get semane henry pen ban kim shim la ban job ya ga jing pen shoy bele namar ki yo thia ha ga jaka ban duai ha ga jaka ban duai ki yo thia ga jing yo thia ha ga ni ga met kan kta ya ga jing long men sim den ga daw gem nei ya ga bangin ailat ya ga ni ga met bakan yo thia hot ga don ga por bangin thia ngilong ki breu ki bahaga do ngenam la ban supet bro arpsau kenta rei kri bandon ke por ya ke bangin ong ngan ai kri ke klip mat ngan ai kri ke kenta ngan ai kerpang ni ke por ban rung sha ke kamera ke ba om don manum ro bai i tang u blai u bai i u Jesus Christ u ai ke ji kai ha bangi duai ha ke jaka ke bom don bai i u blai u bai i ke bere un ai nong ha ke ba pau par ke wei na ke jing ai nong ke jong blai ke long bangi job ya ke jing pensoi ke bangi kendo kata ka di ke bainong ke bagi yo naga daw jong ke jing duai tadin tak daw kum ki khon ke jong bleng ki don kam ban ken mau larangi kwa e ke jing pen keladur u shabi ulong ke jing duai bon sien na bang leo ngoi ke tien ke jong bleng ngim la naga daw bang ngim duai ken mau ba ke tien ke jong bleng ba ke jing duai ke di ban long balance hoi ngi don kami ke tien ke jong bleng klem ke tien ke jong bleng kum no fen champang kum no fen tip kum no fen ngau thu henry ka bor ban pen la ye bangin le ye kata ke bangi yo ngopat ke dei ling ba ke jing duai denginya pe Jesus Christ men bau dang don negeri ke perthai u duai na ke benta ki senran ke jung u duai na ke benta ki senran ke jung ke tien ke jong bleng ka ong bau Jesus Christ la fen pulie aga gospel ke jong Yohanes ke long ke bakhatnyo fin i ya ka jing duai ke jong Jesus Christ na ke bagi senran berhoi mei tang nam bagi senran na ke benta jong ilang baro ki banget hau to ngin se puli khamadian ye kata renga kwa ban shu ashu shu khindiat ye ke jing don kam jong ke jing duai la fin puli Matius ke long ma at pun riu ke khat ke ba lai pu khandai fin sham ha ke ni ke nong bau Jesus Christ wat ye ke mon ke jong khpa leng ba ke jing duai kwa ba fin skot hu e ni ko we la rangi kwa ban skot hu e ka man ga jong blai kam biang tang mangin shu ong nga kwa ban le e ka man re kum no fin le e ka man ga jong blai la film skot hu kano ka man ga jong blai la fi dana preng ga jing klumar jing mat film tip kano kata ka ba dei ka perfect well ga jong blai la ka long ha ga shong kha shong man la ka long ha ga kam ga jam la ka long ha ka no ka ba pidon kam man skot hu ya ka man ka ba janai ka jong blai ken ma bo Jesus Christ ha get sembane u let ban wat ka man ka jong pa piran kam ban skot hu ba ka jing perkhat ka jong Jesus Christ abu don ha get sembane ka long bon let na ka ni ka jing yap halo ka ding pana namarula duai wong ko pala da long ka bala wengi ka khuri na nga
Henry om kaman janga long kaman ga jame kabamat ga jing sngo ga jungu ga jing perkhat ga jungu kamya dei berkaman ga jong kpa Henry aba uletche ga jing duai usngo thu ka e kaman ga jong kpa bon sien ngem la ban sngo thu e kaman ga jong ble namar ngem tre ban ai por ha ga jing duai bon sien ngi kwa ba ki breu ga jong ble kin kran ha ga jing em ga jingi ka e ga ga man ga jong ble Anong ipikadon ka jingma ka bakra la fishania tanga Gibril kilaban bakla. Kinong itu lupa kilaban bakla. Samuel udi nong itu lupa bakra jong ble. Kamdan ka weiru ka jing itu lupa ka jong bakla. Henry ha ka wei ka sngi ha ka ble la ong yu ban lej ban jid ban shim yu wei na ki khon jong jese. Abu rung ha ka ye ngu iu khon ban kong jong jese la bakla dang perkhat ba ma u ble ula jid ban long sim. Kat Samuel udang bakla. Jadi terkedah ki beri ki laban bakla bon sien ngi shania palat ha ki nong yalap nyong ka kaman ka jongle ka jingem ka jinga sko bahaya tu lupa. Jadi terkedah ka don ka jingma ka bakra. Ki beri ki kwa ba ki nong yalap ki tu lupa ya ki nong tu lupa kin keren ya ka man ka jongle ka jingem ka jingi re dala de kem tre ban let. Jadi terkedah la fiyo ki nong tu lupa ka bashisha ya ro ya tra ka don ka jingma pat war kita ki bayi thul pa ki bashisha ki dei tang ki bro ki la ban bakla tede ta ka ka ba e ka long ngi lech ga jing duai ken mau ngi la ban sngo thui ka sur ga jong ble la dang ngi lech shau ble ha ga jing duai la dang ngi sliang ban ngi ang not ka bible ko ong ki lang brot ki sngo thui ga sur jong nong ap lang brot ngi long ki lang brot ki jong trai Ila ban sego thu ke sur ke jong nong ap lang brat. Jadi tak dawan nom perkhat ba film la ban sego thu. Film dan kam long long ya lap ban sego thu ya ke sur ke jong trai. Film kam ban don ke donot ke batrang ke basliang. Lara fi kren show blay man la ke por. Fin sio sgo ba blay kren ru ia pi. Tadene tak daw ken mau bakani ke jing kai ke long na ke benta pangin sego thu ru ke man ke jong blay. Ban sego thu ke man ke jong ble ni hab ban lech ke jing duai kumba u Jesus Christ ru ula pen I da ke nuksa amen ye ro yu trai ba shishu nga kwa ban ai pi ke jing kai kum no bu Jesus Christ u duai ki senran ke ban kong e ke bang kwa ban puli ke long na ke gospel ke jong Lucas ke long ke ba arfu ar ha ke ni ke benta fin I ba u Jesus Christ u duai na ke benta jong u Petrus u Jesus Christ u duai na ke benta u Petrus hagad khot ke ba lai pu ar kat kalenong ke ba ar pu ar gad khot ke ba lai pu ar fin sham ye ke jing duai ke jong Jesus Christ na ke benta jong Petrus sngap ngan pulien na du gad khot ke lai pu wei ke long ke ba ren kam u trai u la ong ru ko Simon hakmi u setan u la pan ban yo ye pi ya ke ban yo ta ye pi kum yo ko Agar khot ke balai puar, Henry ngala duai mangana ke benta jome, baga jinget jome kanam du no, mamiti anda mela kelab hapat, to men pen scam ye ki para jome. Hallelujah. Ke Bible ke ong bau Jesus Christ u I, u Petrus umla ban u I dalade, yu I kita ke bakin jaman sim, reu Jesus Christ u I, bau syaitan ula persang ya ke ban te ye ke jingem ke jong Petrus. Persyang man penhap ya gajingat ke jengu. Anong ye pi syaitan hadukat kidi kisngi ke mentaru dang gele jur wat ye kita ke belajet ke jong blai bersyakri u syaitan ye le jur yang apa je pi udang ya cerum bersenang berurang ye le ye gikon ke jong blai kumbo syaitan ye le ye Petrus. Tinrengi aingo yo blai bo Jesus Christ ula duai u angala duai mangana ke benta jome baga jinget ke jome kanam duno dene tak daw ngiran kamban duai para banget ngiran kamban duai ki para banget ba kenom phaidin bakin yang scam ga jinget nomor baro ki banget ki ye kendu ye gatma ki kendu ye ga jipen shoy usaitan ye le tinge ye ga jingem ga jungki hakis ki ba khatdu kin dan sibon ki brew ki ban hap no na ga jinget ki ban phaidin na oblai Tihenre la da don pat ki ba duai
Nagadao ka jing duai ka jong Jesus Christ u Petros walada haga jing long bre ulong betulat ulalen yu Jesus hadu laisien penban ulala ban yeng pat sasisien ban syakri ban omtang ban syakri ban ya lamru ye kita ki wei pat ki para sunran ban longru unong yalam per unong yalap u ban ningkong e hadin ka jing mi pat ka jong tra Jesus Christ ngangit scam ka de ka jing duai ka jong trai den ta ka daw kentu ye pi Piran kamban duai ki khon ki kti, duai ki yeng kesam, duai ki prabengat, duai ki beriu keleng-keleng, ublei ukwa ban penon kami piling baga jing duai. Haba piu ki beriu ki betlat wanam syuang kita ki beriu ki betlat. Haba ki nong elap bagi duna wanam kita ki nong elap ki baduna, ki bambiang, ki bamjanai, wat unong elap ulong kum tu, balai ulong kum ta. Wanam peja ke jing duna ke juki, sngau tu ke digawe. Bagi breu ki datang ki breu kamper ki don ye ke kerteng ke bakumno. U syaitan u yele tinghe nadu ke por juga Bible ngi na ke wei ke jing tu kanash ke wei pat u syaitan u jiyele ye ki breu ki blajet ke jong blai. Jadi tak kedau ki nong duai ki nom pet ye ke jing duna jing ki wei hinre nga kwa banong ini ke kentien ki nong duai ki di ki nong pendap ye ke baduna. Kinong duai kide kinong pendap ia ke baduna habak don ke jing duna haga balang pimdei ia ke ban bon ktien ban kren kita ke jing duna shakiwe hinre ia thu shu tra ia sat lagi benda kata ke jing duna nganong ia pi pinom du ia ke bainong wala da ki brekim yu i pi wala da ki brekim ia ro ia pi hinre ke jing duai ke jong pi haga we ke ski utran ai ke bainong ke badei biang the day na ke daung cut pi way dongin skot ho ia ka bor jong ka jing duai lara Jesus Christ duai na ka benda jong Petros ngangit skembo Petros onum la shu ban yeng ula phaidien bula kelon bat ka history na ka benda jong Petros kan long ka bas ngosi hadu kata-kata Reu Jesus Christ ula duai na ka benda jong Petros kata kalong ke ke bas ngau tenat Lafin pai tu kenya pai no ya gitu ga gospel ke jong Yohanes ke long ga khatnyo ga banga ong ipi menne ka tin ke jong blake ong ga jing duai ke jong Jesus Christ ya ki senran lafin puli ke digil nong baro ke we pin yu i ke jing duai ke jong Jesus Christ tang na ke benta ki senran rena ke benta jonga ba jong pi ki banget dong anam puli lut baro nrenga kwa ya pi la da fi kwa ban sko ya ke jing duai ke jong thra Jesus Christ na ke benta jongpi ke don haga gospel ke jong Yohanes ke nong ke bakhatnyo tongan chupuli tang kendiat ke dekat ngan puli ke dekat ke bakhat kendai de na ke benta jongki ngang pen kentang yela de bakiru kin yelong ki bla yo pen kentang kho da ge jing shisha u Jesus Christ u duai begin long ki ba pen kentang ki bla pen kentang kho de tak da man la ke por bangi hap ngi kelon ngi wan shu utra ya sat ne ke benta jongi ban pen kentang ban pen thmai ban pen kho je ge jing ge jongi amen Barka Bible ko ong kum ne khat ke ar pho lem ne ngam ker pat tang na ke benta jong ki ne ke mot ndi tang nam da ki senran ki badan hasau dong jong Henry na ke benta kita ru ki banget hangar ke tin jong ki babaro ken ye long shitli ken mau Jesus Christ duai bengin long shitli ke jing pat ya pra kam de kan kanam la ban wan larangi pediang ke jing duai ke jong Jesus Christ la duai bangin long ki ba shitli Bat kini kijing duai kilong ki besngau tenat baro fila ban pule. Kamdon pore ke ban pule mentahan re fila ban pule hi. Ki kentien ki besngau tenat ke bau Jesus Christ duai na ke benta jonga bat jong pi. Ngakwa ba fentep. Bahado kat kini kiski ke bamentaru. U Jesus Christ pasyum sange ye ke ministry of prayer ke jing syakri jong ke jing duai. Uji sukres ulas sengeh banet banyalap keleng-keleng ulas sengeh ya ke ministry jong ke jingalap ulas sengeh ke ministry jong ke jing penkiat aga bukti henry ulai bor ke senran banyalap ban bukti nak ke benta ke jing syakri jong ke jing duai pat hadu kat kini gisngi ke benta uji sukres uklempat sengeh haleluya Rafin puli katin ke jong blake ong Rome ke lenong ke bapra ke dekat ke balai pusau Rome ke lenong ke bapra ke dekat ke balai pusau ke katin ke jong blake ong tunginya puli hagri ke por Weyuta uba penrem Deu Christ ubalayap shisha
Kamtam kenya bala mi patru ubalong ru syaka ketika manu blay ubayaya sad ru naga benta jongi. Ke Bible kong uji sukres usang ketika manu blay but uyaya sad ke bakren syapang ke jing yai beteng ya ke jing syakri jong ke jing duai. Hadu menta meneh uji sukres udang duai. Udang yasat naga benta jong abat jong pi. Hatu pi kuat pada snok tilang bat ke jing syakri ke jong Jisu Kris haga jing duai. Ket mau kinong duai ke ban ket mau ke gawai. Baga jing syakri ke jong pi ke deru ke jing syakri ke jong Jisu Kris. Ke jing syakri ke jong pi ke deru ke jing syakri ke jong Jisu Kris. Bas sakoi ke khat Bible nge kuat ban ayat pi. La fin pulih Hebrew ke nong ke banyo ke khat ke ba arpusan. Kestish nong Hebrew ke nong ke banyo ke khat ke ba arpusan ke ong ini ke kentien. Ke kentien ke jong try ke kren syapang ke jing duai ke jong Jisu Kris. Hebrew ke nong ke banyo ke khat ke ba arpusan ke ong ini ke kentien. Namar kata ulak ru ban penem janai kita ke bawan ha ublai da u ha bau im halagerta ya ke banyo saat na ke benta jongi. Ke Bible kong bu Jisu Kristus im halagerta banyak saat nak benta jongi hadu menta kesngi utra dong saat lara fi wan shu utra dong try isne yang ai bor yang utra nya saat nak benta jong pi berka bor ke jong semu khutkan wana ke jing ke jong pi lara fi wan shu utra dong try isne yang ma bi jing duna ke jong utra nya saat nak benta jong pi pilong ke bala penken tang khoi pilong ke ba khoi sa shi sian Perkanu ke jing duai ke befi duai utrai unya saatnya ke benta jonga berjong pia khmat jong pa. Perkanu ye pi ke jing duai ke long ke atiar ke don bor bon sien usuitan ujue le bahai ke jing duai. Usuitan syepting ye kinong ruai kinong tem. Usuitan syepting ye kinong yelap. Abang ikran syapang Jehoshaphat ubaleng ba ke jing ruai kin jong kinong ruai. La job ya gatma ke bashur kai ya ke kim don kam man yele ya gatma henry tang da ke jing ro bat ke jing mane henry ken ma ke wei shwa ke jing ro bat ke jing mane u Jehoshaphat ula duai shwa bon sien ki no ilam worship kim so thu ya gede kirang perkhat ba gede bitang ke jing ruai henry u Jehoshaphat shwa ba unyu i ke bor jong blai ke betut leng ba ke jing ruai ula duai sha jinget but amtang ma ula khot ya baro bagian duai bagian sha jinget but hadin jong ga jing duai kila ai ga jing ro nganong ye pila ga jing duai ba ga jing ro ki ya mar rengkat ka buram ga bakrau ka jupau kisien bagadon tang shiliang inam la ban i dene the daw naga music ministry nam the praise and worship team you don't come ban so thu ya ga jing don come jong ga jing duai Isenran ke jong Jisu ki so thu ya ke jing don kam jong jing duai ha ke jing yalap bat ke jing hikai ktien blai wa absol Paul shim shania ha ke jing start bula yo baro ha ke jing puli ke jong ndebu shong ha ke jing duai la yo ke jing pen pau now blai ban yalap bat ban hikai ya ke balang Tadene the daw ke jing duai ke long ke badon kam shwa ke bangan pen kot ya ke jing hikai lesidana pdeng jong pi Pios ngau ke sien ke benengkong baga jing duai ke long ke atiar ke baklan bor baga deru ke we naga benta ke bau bleu ahingi ki breu banya sin shar lang badu ling baga jing duai banya le persha ikini ki bor jong ke jing dum ki bor sin shar jong ke jing dum ke bau syaitan wi le don bor akini ke pertai ling baga jing duai nila ya ke ban job persha ki bor jong ke jing dum hakini ke sngi Dungin pai show bling nong try. Wat syak bagi kiti ke junga ken nok kriam. Wat syak bagi kosia ke junga ken setor. Pen klanya ke kosia ke junga. Pen klanya ke kiti ke junga. Bagan yo ban wat ye ke khmat jong me ha ke jing duai. Shwabo bleun le ike ke bakrau. Compare laga long ha ke long yeng long sam. Laga long ha ke jing syakri. Ha ke imlang ke salang. Haka himasima haka no ke benta shwa ba ublay un le eke bakrau ublay udon kam shwa kinong duai ublay udon kam kinong duai dene te kadal rangi kwa ban i ke jingker khu ke jong blay haka ke jela ke jongi tungin shim ya ke senjam ban duai compare kan shim por katno ndai la rangi las dang ya ke ban duai kan poi ke por bu labba jong ke jingker khu ulabba jong ke jubab ke ban nau blai kan wan ha ke jingem ke jongi par ha ke ta ke benta ke bangi duai bat bangi yasan
Dia terkadang aku aban ai kublai ya baru aki berduai. Ai kublai kinong duai hagani ke ri ke jeng kidang bun kinong duai. Abang alet si jaka ke bala bu kerpang kum ke Pine Brook, pergi wei pergi jaka bala bu kerpang na ke benta kinong duai ngi irang dan bun kinong duai kini ke jela ke jengi. Kakentu jur je pi warna man taj ban duai. Yai duai kentu lem ye ki wei ru hikai lem ye ki wei la fila yo jingker ku lem ni ke jingi kai hikai lem ye ki ru ba kajing duai ke long ke beron kam tungin duai bo blem sei shibun kinong duai ladon shibun kinong yalap ha kini ke jela ke jengi. Kajing keli kelong hatu ngiduna nengi biang kinong duai. Ngidon kamban bun kinong duai. Pangganget skembo blay onomeno ikri riga jungi un sei ye kinong duai naga benta ga jingkerku kabo blay udah kwa ban kerku. Itu blay ga jing suk hari ke por unong ringkat bat pi tu jongi ni duai lang pangin pan bor no try bangin nangam kam jelio ha ga jing duai. Jongi duai lang. Atrai ublayng aingo eme go try na kabantagri go jing hikai. Yerap ingi go try bangin la ban ngam kam jelio go jing duai lagalong idan marway lane bat ke kenhon lane tang ar ne laingot. Yerap ingi go try bangin duai bangin iet ban duai bangin sngot horui go borjong go jing duai bangin man that ban duai bangin am ieno e go jing duai bangin kam nyau kor ye ban wat ye me go try bani ki baro ablay. Ngangit scam meno menakir ku kerpang ke try. Ya kejingem kejingi ke try. Ya rap ingi begin lak banduai. Bersyame nga ai ke buram bagi kejingi rock ke try. Mesko gini kejing duai. Ngangit scam ke try men ai bodo men simu jome. Pensat bor yang ke try begin lak ban wat jeme lengba kejing duai. Melong agak tien ke jome. Lingi wat dekat donut baro. Ngin syam ya me. Kublai shibun mesko kejing duai. Par me ai kejing kular ke belong hoai bat amen. Kaburam bagi jingi ruang ni asyam ya batang syamhi haga kerteng ke Yesus Kristus ngi duai. Amen. Doble ke jing sugun lor kat bat pi bangin sei kendu pat hakwe ke por. Amen.